ki briew ki kylli ïa nga ha kine ki sngi. Pastor, sngewbha pynshai ïa ngi shaphang u Aadhaar. Nga sngewthuh Aadhaar shi Aadhaar, Aadhaar shi Aadhaar, Aadhaar shi Aadhaar. Ba kano U Blei u ong kumne. Phi jubab ïa ngi tang shi line. Hato u Aadhaar, phi ong u Aadhaar babha ne basniew? Te nga kylli na kawei ka jingkylli. Hato ka jingpynbaptis ban pynngam kaba sniew ne kaba bha? Nang ong shuh. Kaba sniew ne kaba bha? Ka jingpynbaptis ban pynngam kaba bha ne kaba sniew? Kaba ar pat, hato phi bam kwai babha ne basniew? U basniew. Te phi bam? Balei phi bam? Ka dei kata. Hynrei ïa kane ka gospel la da pynkyrpang da U Blei ha u Paul, ha u Barnabas, sha ki jingïalap, ym don ba sngap, ym don ba tiaw. Wat haduh mynta ruh ym don ba tiaw. U Aadhaar ruh dang shu wan mynta sha ba tiaw. La ïa ki win. Ïa u Jisu la wan 2000 snem ruh ym don ba sngap. Ïa kulmar la win. Ngam ïalam ïa phi shaphang u Aadhaar. Nga ïalam ïa phi tang kane kawei ka jingshai. Ka jingshai jong ka gospel. Kata ka dei u pynkyrpang sha ka jingpynim. Khot ïa ki nongpop wan sha ka jingkylla bamut. Pdiang ïa u Jisu. Ïa u Aadhaar bun shadien. Bun ïa pyrthei shadien. Hooid, hangne pyrthei phi sngewthuh ma phi. Para bangeit, tang ïa kawei ïa phi. To pdiang ïa ka jingshai. U Blei u pynshai ïa phi. Don kiba sngewthuh la shai ïa ka jingsngewthuh. Hynrei nga tang ïa kawei nga sngewthuh shai kdar. Pdiang ïa ka gospel. Im da ka jingngeit. Ïaid da ka jingngeit. Kohnguh haduh ba kut. Kumba ong ka ktien ka jong U Trai. Pynkyrpang ïa ki bangeit, ïa ki synran sha kata ka gospel ka jong ka jingngeit tad haduh kaba kut.